Shubor nakaslem jong Nongshong Hima. Ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka kong Isawanda lalu haksngi baar kelapentip ba Namar jong ke jingkhang dam kidon ki trying ki bala berngem ban be ya ki Nongshong wai Namar ka jing bomla jong ki ban Siew ya ka bai wai. Namar kata ka kong Isawanda kalai jing betha ba ki trying kimla ban be jubor ya ki Nongshong wai ki bompat la ban Siew ya ka bai wai. Hanrei ki trying ki dai ban aipor ya ki Nongshong wai bat ban map ya ka bai wai knang ba kanam penjenjar palat ya ki briu hakum kani ka por. Shushu la betharu ya ki trying ba na ka benda ki nong trying ki bomla ban wan tray hakum kani ka por badon ki jingkhang dam ki dai ban yai ai jing kersan ya ki bat bakim dai ban dawa ba ki dai ban pha wan tray bat kim dai ru ban sange ya ki jing Siew ya ka bai nong. Ka Deputy Commissioner kalai men sim ru ki nong trying bakin wan chakmat ban shim ya ketika kalau ong ru bakitu ki bomdon ni ki kot jing penitu lani ki ID kila ban lek Shaki Incident Commander lani ki Medical Officer langba ki rangba snong ha kaba yadai bat kani.